Yero utroy. Hallelujah. Ko kilong kapa. Bat kilong kami. Ki kun samla. Kan te bat shen rang. Ha kabaning kong et. Kabangi ay ngu yu blay. Bat ngis ngaw ngu yu utray. Una ublay ubangi shekri. Ulong ubabha. Uba iit ya nga. Uba iit ya fi. Ngalong filong kumni. Daga jing iit ke jong utray. Ki jing duay shisha. Kilong ki ba koridor. Bat ke bangi i shisha. Kadon ke jingker ku. Shibun jingker ku. Haga jing duay. Shibun jing duay. Shibun jingker ku. Haga jing duay. Pinyo mat ki jingker ku. Na ublay. Dikene ke por ba kentar ngakwa ban ong ifi. Ngakwa ban ya tu ifi. Ngin duay. Naka banta ke jongpi. Ki badon ki jingpang. Bat ke jing shitam. Naduk ki long kapa. Haduk ki long kami. Haduk ki konsam la kan te shen rang. Uway puway baro hagan ke por ke bekenta. Ngaya weri pi. Bat ngakan tuyi pi. Pediang ke jing duai. Hagan ke jaka ke bafidon. To syong jika syong ke jongpi. Shim benta hagan ke por ke benta ke jing duai. Kabangiyo ban duai ne ke benta ke jongpi. Ujisu un legi kamba haga tu gajaka ka fidan. Ujisu un legi kam ge bakrau ge jongo. Ba pinyo mat ge kam ge bakrau jomblai. Pinyo pediang ge kam ge bakrau ge jomblai haga jingem ge jongpi haga tu gajaka ka fidan. Da ka ba pingai. Bat daga jingek ke jongpi. Kan long ye pi. Haga jaka ka fidan. Ngin duai bau try un kata ya pi. Daga kesang keti ke badan bor. Daga keti ke belak saprak ke jongo. Daga keti ke bahas sebun ke jongo. Un kata ikan daga dekat mat jong pi. Ke jingpang jing sitam. Ken lek nak ada dekat mat jong pi. Pin yok pediang. Ika jingpen kia jong try. Pin yok mat ika jingpen kia jong lay. Haka toka jaka ke ba pidon. Haka de kapor ke bekenta. Pelai kapor ba koridor jongpi. Pediang ke jing duai. Ya ke bangi diok ban duai. Na menta ke jongpi. Shua ke bangi dia duai. Nga pediang singo bahai pi kilong kepa. Nga pediang singo bahai pi kilong kami. Nga pediang singo bahai pi ki konsam la. Naduk ki kentai. Haduk ki shenrang. Ki parlok parajor. Kitmen ki para. Dega jing it ke jong try. Dega jing it ke jong belai. Dega jing it ke jong jisu. Kabang ngapediang it ye pi. Ngapediang sengo bahai pi. Hake kerteng ke batiang. Bat ke ba em ke jong try jang along Jesus Christ. Ngai ke belai it ye pi way baro. Hake de kapor ke bakenta. Dongin ya lek. Dongin ya poe ke benta. Bangin ya duai ni ke benta jong pi. Ki mat jing duai. Kabanding kong hakan ke pohor ke bangin duai. Ngin duai ne ke benta jong pi. Kebadan ke jing pang kolong senam. Hakan ke pohor nga ong pi. Nga keren ne ke jing ngai. Ujisu. Udai nong pen kiang. Bat to pediang. Ika jing pen kiang ujisu. Ke jing pang kolong senam jong pi. Daga jingai, batongai, hagan ika bor, utrai, ubadan bor, ubakrau bor, ubala, unpen kia epi, hagan ika bor. Kebaan, ngin duai nega bentaga jongpi, kebadan, kajingpang yap siliang, pisngos ir hagan ika jingpang. Pisngo siap ting jadi ke jingpang. Pisngo kuslai men sim jadi ke jingpang. Pisngo jinjar men sim jadi ke jingpang. Pisngo kia jingmut jadi ke jingpang. Pi bun jingmut jing perkat jadi ke jingpang. Haga ni ke por. Haga to ga jaka ke bapidon. Ujisu yo i ga do not jongpi. Ujisu tip ye ga do not jongpi.
Jisu yo ilut barok ye ke ai ke badan ka donut jompi. Nga ong ipi. Shisha hau Jisu bamdan ke bamla. Lada hau beri ulong bamla. Hau belai kilong kibala. Tang kawai lada pingai. Lada ublay sngau ba. Bat ublay chem sngau ba. Ya jingai jompi. Kumne pin pediang. Kumne pin yok pediang. Kaji pen kia. Ki tiit ki jompi. Ki normal. Haka snam ka jong Jisu. Haka kerteng ka jong Jisu. Ki tiit jompi kin yai pek. Haka ni kapor ke bekenta. Penrit ilade. Pendam ilade. Haki kijat ki jong Jisu. Pan ka jing arab. Pan ka jing penkia. Pan ka jing isnai. Nau Jisu. Ko Jisu. Jisu ba ye. Isnai yana. Lada me sngau ba. Lada me mon. Mela ban penkia. Ke jing pang. Yap shiliang jonga. Ong Jisu. Mela ban penkia. Ngan dua ina benda jompi. Ngan bu jing dua ina benda jompi. Hakano kano ka jaka ka bapidon. Hang nuang no fidon. Ngan dua ina benda jompi. Kabalai. Ngin dua ina ka benda ka jompi. Kebadan ke jing pang. Jing shitong. Pisnyo tersain. Keterpeng ke jompi. Kolong kepa. Pidon ke jingpang tersaing. Hagi terpeng ke jompi. Pisngau shitom. Baka terpeng ke jompi. Teng-teng ka cusu. Su jenan. Pio sngau teng-teng. Pisngau tahaj ka terpeng. Ka su jenan ka terpeng ke jompi. Ka tersaing ka terpeng ke jompi. Teng-teng pis ngau shitom kena ka terpeng ka jompi. Haga ni ka por. Ngan duai. Nga ka benda ka jompi. Ngait baka ni ka snam ka jong Jisu. Ka snam ka jong Jisu. Kabalab jau. Kabalab mi na lom Kalbari. Ka snam ka ba jingam ka jong Jisu. Kantap eki terpeng ka jompi. Pediang ka snam ka jong Jisu. Pediang ka snam ka balami na lom Kalbari. Ay jakai ka snam ka jong Jisu ka terpeng ka jampi. Uba deka jingjingam snam ka jong. On pen kia ifi. Kolong kepa. Kolong kepa. Pimat ka jingpang. Pimat ka jing shitong. Hagi terpeng ke jampi. Nga ong ipi. Hakano kano ka jaka ka bapidon. Pediang ka jing duai. Ublayin lek i kamba. Ublayin lek i kam ki bakraw. Ublayin lek i kam ki babha. Hakato ka jaka ka bapidon. Pediang i kamba jong belai. Pediang ki kamba babha jong belai. Pediang iki kam ki bakraw ke jong trai. Ia ka ba unlek. Aga jing em ke jompi. Ublay ukwa ban lek ki kamba aga jing em jompi. Ublay ukwa ban lek ki kam ki babha aga jing wa ka jing em jompi. Ublay ukwa ban lek ki kam ki bakraw ke jing o aga jing em ke jompi. Ublay udah kwa ban pengkia ya fi. Ublay udah kwa ban pengkia ya fi. Henry pitip na una ublay ông ublay unong pen kia baru kuat ban pen kia ifi lada pidon ke cingai lada pingai
Jisu ka jing kuat je ukolong ban pen kia evi Henry la de pik don ka jingai la de pingai pin pediang te pin pediang bun ki beriwah bagi panga bagi sitom ki dua ki panjing pen kia no belai ki ong ba ublai sngo ba ka jing pan chong ublai yo sngo ka jing pan chong namar ngim yo kia om dei kumta ublai ukwa ban pen kia ya pi ka jingkwa ka jublai kolong ban pen kia ya pi namar ulong ba ukwa ban le ba ya pi i ya pi sngo sana ya pi Henry di ban kano ya la de dai ma pi ki bam don ka jingai la de don ka jingai shisha la de ngai ublai jingi bo yo sniao habangi duai ublai jingi ubalegi kam ki bakrao ublai jingi ubalegi kam ki ba ublai jingi ubakloi ban pinkia ya fi la de don ka jingai shisha la de ngai ublai jingi ki bitip na bu kwa ban pinkia ya fi ukwa ban pinkia ya ga la de ngai la de pingai la de pidan ka jingai tangkat usampai terso ya ulum pin ang kan ria ko ngo te ulek haga ni ka por ngan duai ni mata jumpi da ka jingai bato ngai pinyo kya hallelujah shua bangan duai kenang bagan long ka ba shisha kan pan shisha ro di kamba jong belai Tony pulih ni ke ketin jom lai. Pulih lang bat ngah ni ke por. Lari pidon Bible. Blit ka Bible jom pi. Kebenta ni ke ketin jom lai ke bengadon ban pulih. Kikam ki apostol. Lai lenong. Ke dekat ke ban reo. Ke ai ke bamla. Haka kerteng ke jom Jisu. Ke kandeu ka kanyo. Ki jingpang jing sitom ro. Yap, kit ke bam bet ro, kin kok ngok kin bet no, kicing ke batolot ro, kin kain no, ki bam nang yat ro, ki yat no, dah ke kerteng ke jauh Jisu, ngap ngan pulih. Henry, Petros uloang, karupa bat ke kesiar, ngamdon. Henry ya ke bangadon. Ai hame haga kerteng Jisu Kres ubana Nasrat to yaina don uway bat ko ubamla yen bat ubamla yai pitip ne Henry ublay leki kamba hake bapang hake besitom ublay leki kamba hake bamatla ublay lagi kamba akibat ko kibam nang yai iki umat la haga kerteng Jisu ke jingmat la ki lekno la plino ikamat joki ki yoi kibat ko kibam nang yai meno kumoong Petros ngangam don kaksiar ngamdan ke rupa ban ai me Henry ngadon ke kerteng ke jong Jisu banana serat ngadon ke kerteng ke jong belai jonga ngadon ke kerteng uba kraubor uba donbor ngadon ke kerteng usim jonga ngadon ke kerteng ke atiar ngadon ke wai hake kerteng ke jong Jisu belai jonga banana serat nga ong ye me yen but yatna kumne kishing kimat sola aja ila baik but ila yeng ila bat na kakti ila penyeng ila penyatnya hakane ke por ke bekentangan ong ya piru
Nado kilong kapa, nado kilong kami, nado ki konsam la kan thai bat chanrang, uway po way baro nga don ban ong ipi ka ka por ka bekenta, ki badon ka jingpang khalong snam. Ngamdan ka ksiar, ngamdan ka rupa. Ngidon ka kerteng ka jong Jisu ban duai ne ka banta jong fi. Haka kerteng ka jong Jisu ka jingpang khalong snam jong fi kan lekno bat pin keano ka ka por. Hallelujah. Ko kilong kapa, kilong kami ki konsam la kan thai bat chanrang. Ki badon ka jingpang yap silyang. Haka ka por ka bekenta. Ngidon ka ka way ban ong. Haka kerteng ka jong Jisu ka jingpang yap silyang ka jong pi kan eno ya pi. Haka kerteng Jisu kan ledo ka jingpang yap silyang pin yang bat pin yano. Haka kerteng ka jong Jisu ka jingpang tersain ka terpeng ka jong pi ka jing su ka terpeng ka jong pi ka jing jinan ka terpeng ka jong pi. Haka na ka por ngikran da ka kerteng ka jong Jisu blai jing banana srat. Haka kerteng ka jong Jisu kan ledo ka jing pang tersait na ka terpeng ka jong pi kan ledo ka jing pang su terpeng ka jong pi ubada ka jing jingam snam ka jong ngai na ka por upen khia ipi pen yo man pen yo pediang ka jing pelai jing pen khia nang trai. Haka no ka jaga ka fidan Shimben tabat ngade ka por. Dong ini duai lang. Ngine duai na mata jong pi. Ke badan ka jingpang. Badan ka jing sitang. Dong ini duai. Hallelujah. Ralama sokoroba kayan daraba shande. Try nga duai ya blebi. Ko pabe jonga, ko blay badan bor jonga. Ko blay ba kraw bor jonga. Nga duai ko blay. Nado kilong kapa kilong kami. Kebedon ablay apdeng juga jingpang khalong snam haka de por ke bekenta haka de jaga ke bekidon ko me yo iki me tip iki ablay jonga nga duai ke de por ke bekenta haka kerteng ke me Jisu blay jinga banana srat nga sneng ke jingpang khalong snam nga hukum ke jingpang khalong snam haka kerteng ke jong Jisu kan mino bat kan lendo chisandon try be ke snam jome try be ke snam ke jome kan tap ablay ki kan penkhia ki ka khti badan por jome ketiba kraubo jeme mena ktai ke bat mena pen khiat ke Jisu ye jingpang klong snam kan ko ngo a ke kerteng ke jemu Jisu kan let no Jisu dan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ralaba sokoraba kayanda raba shande nado ne kapor nado ne kenta ke jingpang klong snam kanam dan borsho Kanam dan borsho. Oh Jisu kesnam jeme kala tapike. Hallelujah. Na duai ko pa be jonga. Nega bantah badan ke nega jingpang yap silyang. Ko try. Ko blay jonga. Ko Jisu be jonga. Medinong pen kia. Melong balak ban pen kia. Om dan ke bamla khamat ke jonga. Haka ke kentang ayeng, haka kerteng ke jemau Jisu blai jinga banana srat. Nga snang ke jingpang yap silyang. Nga hukum ke jingpang yap silyang. Haka kerteng ke jong Jisu. Maino. Ledo chisandan. Ledo chisandan. Haka kerteng Jisu. Ledo chisandan. Hallelujah. Rabashande. Ubada ke jingjingam snam ke jome. Lapan kia ablay. Kajing pang yap silyang ke jongke. Hakan aku jaga ke baki don try. Hang no ke baki don try. Try Jisu. Kin yo snyaw ni ke por ke jing kta jome. Kin yo snyaw ke jing pen kia jome. Kin yo mat ki kam ba ke jome. Kin yo mat ki kam ki ba kraw jome. Jisu ba e jonga. Jisu ba kordor jonga. Yarap ikia blai jonga. Isnaya ke blaze ng usnay lamiki. Try yarapiki. Try isnaya ke. Try ng usnay lamiki blaze nga. Ko pa nga duay ablay be. Nagabanta kini kilong kapang. Kebadan gajing pang gajing stam. Try gajing tersain ke terpeng gajong ke.
Bat kajing su ka terpeng ka jongki. Kajing sngau jnan ka terpeng ka jongki. Hakan ka kanta ka biki sngau kuslai. Try ka sngau shitom. Ko pa nga duai. Hagi kerjang ka jeng mau jisu blai jeng banasrat nga sneng ka kajing pang tersain. Nga sneng ka kajing shitom tersain. Nga sneng ka pa be ka kajing pang kajing shitom ka baso ka terpeng ka jongki. Kajing singau jinan jika terpeng ka jongki. Haga kerteng ka jong jisu nga duai. Banga bedo ka jing pang tersai. Nga da bedo ka jing pang so. Nga da bedo ka jing pang jinan. Haga kerteng jisu lenggo komne. Haga kerteng jisu ken yang ablay. Ken yok singau. Bakil yok pediang ka jing penkiang. Ka jing pelai na me. Ko try jisu. Miok singau ka jing duai. Nga siya skor na jing duwai jongi. Nga ngay abalay mel pangkiyak iki. Try Jisu. Nga duwai kalong kapa kalong kami. Iki konsam la kan taibat syarang. Ki badon na kajing pang badon na kajing sitom. Haga na kudu jaga aga bakidon. Habagi asyaw ka kajing duwai. Habagi pediang ka kajing duwai. Ko play ka duwai nga keren na kajing pangkiyak. Nga keren na kajing palad ka jome. Nga keren na kajing isray ka jome. Nga keren na kajing rap na me. Nga keren na kajing dorkat na me. Nga keren na kajing kamba ka jome. Nga keren na kajing palad ka jome. Try palad lemiki ko try. Try pangkiyak lemiki. Try Jesus top lemiki ka snam ka jome. Try ka man snow snay lemiki. Try ka man lay snay lemiki. Kandon kajing try ka jome. Kandon ki kamba ka jome. Kandon ki kam ke khao ke jome. Kandon ki kam ke bha ke jome. Kandon ka jing try ka jome. Hallelujah. Hau rabashane. Ralama sokora bakaya narabashane. Yandara labashane. Diang ka beram ka banga Aisyah. Diang ka jingok ka banga Aisyah. Kerteng Jisu mi pa. Amen. Yero itry. Hallelujah. Ko kilong kapa. Ko kilong kami. Ki konsam la kan teba sirang. Ngala deb duai ta jumpi. Nga ngait na pedang jumpi ro. Pia duai lang bat nga. Pinyok mat ki jingkar khu no blai. Pinyok pediang ki jingkar khu no blai. Ki kam ki babha ki jong blai pinyok pediang. Ki jing isnai ki jong trai pinyok pediang. Ki kam ki bakrau ki jong blai pinyok pediang. Ublai i je fi. Ublai kuat ban penkiak ifi. Bat nga ong ifi. To pediang. Ya jing penkiak jong trai. Ka jing pang kalong senam jong pi. U Jisu. Ula penkiak ifi. Ya roi trai. Ka jing pang yap shiliang ka jong pi. U Jisu. Ula penkiak ifi. Ya roi trai. Ka jing pang tersain ke terpeng ka jong pi. U Jisu. Ula penkiak ifi. Ya roi trai. Ngai hane ka por. U Jisu. Ula penkiak ifi. Pila pediang. Kajing penkiak jang Jisu. Dan kami pi. Ban ai ngok yo try. Ban sngau ngok yo try. Ban ai ka burom syo belai. Ban syakri yo try. Ban i yo try. Ban bud yo try. Ban le ka mon ge yo try. Le ka men. How Jisu. Ubala le. Kiba koridor kiba batam. Hagajing em ka jumpi. Ublen kar khuai fi, un kar khuai ngi barolang. Nam ta ka buram jango. Nyasi kendo, hawe pat ka por. Nam ta ka buram jumplay. Amen.